U nongïalam donbor ba heh duh jong ka ri Iran, u Ayatollah Ali Khamenei, u la mih madan ban kren paidbah ha ka sien nyngkong hadien ba u la jah la 5 snem kynthih ha kane ka sngewthuh jong ka taïew ba la dep ha khmat jong ki phew hajar ngut ki paidbah kiba la ïalum lang ha kane ka jingai jingkren ka jong u. Ha ka jingai jingkren u la ther tyngeh ïa ka ri Israel bad ha katei ka jingkren jong u u da pyni sarong ruh ïa ka suloi Dragunov kaba la shna ha ka ri Russia. Haba kren ha katei ka jingïalang kaba don da ki bun bun hajar ngut ha Imam Khomeini Mosque. U Ayatollah Ali Khamenei uba la don mynta 85 snem ka rta u pyni paidbah ïa katei ka suloi kaba na Russia bad da kren kop ruh da ka ktien Arabic bad Farsi da kaba ong ba ka Iran kan ym rieh satia ha ka jingïar thma jong ka Israel. Ngi dei ban ïeng pyrshah ïa ki nongshun jong ngi ban pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi bad u da ong ruh ka Israel kan sa kyllon noh shen. La shim ba ka jingmih pyrthei jong Khamenei ha katei ka sngi ka dei na ka bynta ba un pynshlur ïa ki shipai jong ka ri Iran ba kin mih ha ka jingïaleh thma bad ban pynïatylli kawei ïa katei ka ri. Khamtam ha kaba ka Iran ka don shibun bah ki jingïapher jingmut bad kiwei kiwei pat ki ri kiba don marjan jong ka, khamtam ka ri Israel.